To na kaliang jongi na ka organization ka RSSO halor to jingja sya terak kali jongki student hapon ihu ipen pau ya kajing sosi saudiau na kaliang jongi kum ka management halor to jingja ni ngim la banong kum nomor ba jadi kejingja ke ba ngiru ngimpoi berkat bukan nongum tu te utu batenra laneu badan bentah tu ka accident tu singi di staff jongi parmen em sangma te don hiru ha duty don off duty te nagaliang jongi ni maham juri ki wei pada ki staff jongka organization ba kin nomle kum kini ki dan bentah ki jingdi ba penbuat balasi ke bala aban walam suka tuka kum bitu ki judge jingja te ni nakaliang ka organization ni don tang ka jing kit bok kit ruang na bentah jong kitu ki kon samla ba it ki bomat ya tuka jingja tuka janmit te ni kerman bo blay un isne kaban kini hari ki sang timle bas bon jong ban yarab iki ban ai ke jumpen kia tingi pha wi ko khubor siki long yang sem siki bahayang basam ega khubor ba nagaliang jongi midon kajing sukit ram habide bakani nomor balai de staff jong ko RSSO te ni ngej kamba kumkini ke nani smart kinom jasu ngin par kalian organization ni shim ni ka action ka ba ting halor jong kini ki staff ke jongi ki bali kumkini ki badan bentah ki bakum kini ki jinglin ki basmio se khana makan wan lam shu ki bakum kini ki jingja haki wei pat ki por decision ni immediately hi ngila shim action but ngila welcome no yu hisnon hi nakanika organization halor gitu kijingle namar bahaka haki kendon trikam jongiru kila don ba haki kendon kiba ngila mana ba kimbet bantunan kami kini kijingdi bepin buat wat nadu secret ru haji shangim sha nakaliang jongi juhi kai bhai ki khana ki jongi banlong discipline ni juhi kai ki wat nadu ka rom kran kum khana gaya yang jong ki juhi kai bangi kwa ban tune ki saka jinglong discipline saka jinglong ko bha maki bobon ki di khon samla ki ba trekam trejam bani tengi hikai bha ki hagwire ki an ki kendon ki ba management kendon